Trubor nakaslem jong unong san Hima. Manomtut kakam kajam emar kajingram biang ke boarding. One shaka orange electrical long sopo not my nakabenta ki diesel generator. Chairman ke Meghalaya State Planning Board Bah Lambor Malngiang ulaong hakasi Thohdieng bagajing ai hukum ke Sarkar India ban pyllait ya ke jingya jeng briew nakawai ke jylla syakawai pat kalong ke jingma ya ke jylla Meghalaya ya gani Bah Lambor ubalong ru MLA na nongkrem ulakren hakapor baka kynhun jong ke State Planning Board kala leit ban jurip ya ke jaka rung lani ke entry point kabodan habani hat riboy district kane ka kynhun kala pelong ru ya ke jia kren bagi board district bantep halor ki jing bakai kendo bot kumju ru ban ai sim begitu ki bedai page ya ke entry point ha ka de ke jaka central government kala dep ban ai lamba jong ka order ka badang shen ba de ban pyllait no ya ka interstate movement ban pyllait no ya ka jing rung yemi de henry ngi i ba kane ka de sha ka ka jingma ka bakraw namar lada pishim kat kum ka population ka bangi dan tadang ya compare but ki way pa ki jipen rio ki don sport rethor de kamot harithor kalong bait pa kimla shu ban control kim dan shu ki machineries bagin control de de namar kata kilap light land den re lada pikhen ya ka population ka ba mangi kum ka jalangi dan idang long tang si tro ba ki way pa ki jipen rio ke ni Thohdieng balada ni pyllait kamot kan wanra kajige kraw namar kum kajing tuna imdei ba hepai tingi don kata kajing sngo badai ban ya chua kaneka jing check ka paka banumpat pyllait ba nang state government kadai ban dang perking chua ya karukom perkhat pradan hak badai bat kaneka testing namda ki briew ki ban sebar te din gajing ikran ni pip la ikran ngai la kila ikran di madam disi kendiat te ke gajing lap ke pip bisiam ke ga babios no sumi nga ngai dang gawai disi la bersang bende yang bahatam ngi baka the second session ang ni hapo repoi kila le sisya ke ga benta ba idon kamtam kila bersang kata movement namar ba hang ni kadik ba etam dapating kiwipat ki district namar ba hang ni kamot ki rungnut ki jaiben rig po phe ki balek ki state po phe da fikan ki balek po Tripura fikan ki badan po Mizoram ken ki badan po Silchar umta ter kane kade goi ka entry ka ba major entry man siong no kade halo kata i DC lapen so badan ki benta ki ba ngin sai pen be ngin sanang yong hakuban ni prakhat namta kane ka kam shibit da lat pai nang ni indon sa kade ni prakhat apo second house ya benta ki ba bagin pen singo nang ba anyo ban ra marmar kini kijinge ki ba kum ka disik administration kay kendo jinge wan menta si kalong si benta ban pau ya ka jing I museum na kaliang gajongi na menta kini ki frontline workers ini ba kani kadiga way ni ki major entry point ko ka northeastern region ro koi kajing one shani kalong ban yoi ya ki ban singo ya ki jinge ki ba nakaliang jong ka district administration ya kendo jinge ban hoi nakaliang jong ka state government persyang ban le ka bahatam dan ring suko ya ki jingrung jong ki briew na po kani ka lenti hamtam na po bernihat kalong de ki pho hajar what happening jong ka jingdon jong kani ka lockdown iba ka average ka poi la kumnom no haki arpo hajar tam si singi te ngaso ba kadai ka jingkit ka bakhia namta ka district administration kamjo ya ka sarkar ka jungi te hello jong kini ki benta ki ba ngiwan khanang ban assess dalade ban pet ya kai ka jingduna kumno nginla ban yarap shishu yiki banganra siya ka sarkar ka jungi ya ka ba ka district kum ka district ki panpa bat pensong manyaken halo jong ka banta ka ba how September kilaong ba don kamban haban baked no na pantili no yung ki community quarantine center ki ba ki panlong kum hagi school ka banta ngi habat prakhat ya kataru kumno banle na bagyong nadu ki class
8-9 seneng ba la sing la ban haban sedang no yagi kelas ki jongki kamno ban urlong kata lada wengi kita komod ki khana 7 chapo kin haban dan harju hi kapo ke school te nga de kata benta ka bang so ba kani gadi ka tour ka bang inya sa keleng jong ki district ki bophe ban yo sngo ya gajeng ban sngo jongki ya ki nge ki ba maki ki kendo te kum way nagi bopet kum kle jongga State Planning Board kani ka kamram jonga bangan pansngo pat pantip ya ke ga ba maki gidon kam banyarap lem ban pansngo chopo ka score jongga government ya ki ba benta ki bophe jonga de than ki jongki